Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor ba menta kasngi. Haga polai sob sanjan mir jong ka nyau trik no pra ka wei ka bait ka bawan na mau kerwan ka bamut banit phai shamau sem ka badoni number ML05T8168 ka balapen hairstad palat gensan kalai kendo ya ka bus ka bawan phai na nongston ka badoni number ML04 A0715 haba unongnya ya ka bait umla shu bante lakam kala turbet ya ka bus bat uni unongnya oblatip kerteng kum ukherlin maulen khun jong urording el marshlong life ways nem ka arta ula Khlad no hashen kani ka jingjia kala jia ha kashnang marshilong jan jingking jashar bar ya kani ka met yap la penkit no sha CHC mau kerwat banne ya ka badon kam